Karpuar trik unailar arjar puar kediga sngi kula penkimen e wei urang ba napo kasnong syakoi kuna haribhoi nomor kejaka jongu keba ula penlong kum kejaka bandrep ikiding jiri layo banwan ribon deki he ofisar sarkar nakatanat water and soil conservation. Kadai kejaka kebelawan ban ribon deki ofisar katanat water and soil conservation kadai kejaka jongu ba liandar nongshli hakaba ulas dange ketika kamban tongi kidieng kiba penmi rubber nadu usnam arja khatsau bagitei kidieng kilala ban penmi ijiri hadu mata usnam arjar huar. Udai urang ba ulah thong kumba sanajar sanspa tenrai kidieng penmi ijiri hakajaka kabadon kejinghe kumba khatsan akar bad kumba kalong mentang kiladon kumba arjar tam kidieng kibalala ban penmi ijiri ya kaba ulala bande shiki yau gihat jiri bami na ketika jakar rap jungu. Kita ki officer ketenar water and soil conservation kilaong baka jingrap ikite ki dieng penmi jiri ka yarap iki babun kiliang kata nadu hakakam ban penne pensa ik mariang ka aikam ajam ikiwe bat kamdam yaki terai ki ba penia ya kate kakam. Deka soil department kalayarap yang san hektar na kamara range hapo kajilam jong isar slat singlingdo ngatung arjar katsau katsan khandriu khanyo ngale u replacement te malu mala urabar jangar kum kajingkhain ula don andriu hajar dona andrai katkum kajingkhain jong san hajar steng ula don de menta katkum kajingkhain jong kinang trai jong ngila ya ot san ar hajar tenrai kitiar ngila tit ar hajar tenrai ki machine ngila install kublisibun namta ka karbarbut sar kumar berkiwi director mah kila yarap News nem bampor bantung yo raba. Ya kani ka plantation ka bangi ay napo ka department soil. Lasdang ya kani ka raba plantation how ar hajar khatsaw. Hakata kapor ibalianda iyo san hektar bantung ya raba. Bat menta ilala naduk la syai kasngi in yo ya kani ka dut ka baki ong haga katien pareng ka latex na ki ar hajar teli ki ding. Kadau balai ba menchua hakisau sansna menchua ni penslor ki brio khamtam ki brio jongane ka ribhoi namar ba uraba kumba phioi uyaha met bhas kini ki thain bhoi nata kadau ni sik penslor bhai ki brio hakito ki por ba kinyat thong ya uraba kini ki jong iba lianda bat kiwei pat kinong rep kilong ki bha bok ba ki latre ban thong roba hakum kitu ki snem hakitu ki por namar mentala saw san snem mjudan sho kan ga skim raba nata kadang nga kenmau bat nga phone ya ka commissioner jong ka raba board nga kwa ya ka bangai de perlok bat ka nga kwa ru ya ka jing syabakan wan namar banda kalyang jong ka soil mentangim don skim sho tidak ka jingwan jong ini ki raba board lesi nang ni syakmat kada don kanu ka skim ken sawan pat sama ki ban beteng ya ka jing yarap lada ki pat nong rep raba syakan ni ka than kidon kam jingerap kataru long lada ka roba bot ka don skim banyarap ya kipat nong rep jongi ki barep roba kumba pitip kawai na kidaw balay baka sarkar baro kini kisnem ka penslor ki nong rep ki badon jakash kini kithan ban thong ya roba ka long ban penlong ya ki brio bagen no ya kakam ya kan ka kam rep shirti ka baki ong hakatien fareng ka jom kumba pitip kini ki area shani khamtam hege por wa menchwa ki brio ki kile juming ka bapen sniu ya ka mariang nata kadaw ka sarkar hakitu ki por ka penslor ki brio ban rep no da uni uraba kumba pitip uraba ubampor hadu nyo prasnem ba unsai ka dot nata kadaw ngi penslor ki nong rep roba hakitu ki snem ke ba ningkong baar balai basaw kila ban rep ru ya ki wei pat ki jingthong kumya kakait kumya usotrun namar ukakait usotrun kinong rep ki khamyo kloi te ka jingmi na kakait bat usotrun habaya nujor pat bat uroba ubabampor ban mi ya kan nigadot baro shikata kini ki factory ki yele banwanra ya uni uroba na syabari ndai namar bakawan kensan ke covid kimyo alat so banwanra uroba na syabari ki habet ban depend hapo ka jingmi jong uroba hari india nata kadaw menta nakaroba bot ru kini ki tire manufacturing company ha India kila ai pisa ya ka roba bot ban penslor ki nong rep jongi khamtam ha kani ka line north eastern region ba kin thong ya uroba kajing don kam
ya uni uraba haka market kalong very high. Namar kumbang itip te man ka sngi khain ma phi ka nutli ki kali ki bami hang ni hapo surok hari India jongi. Baro ki kali ki pendon kame kitaya kitu kitaya kide ki basna na ka latex ka bami na uraba. Ti balanda ngatip kayo jong phi ka biang tang hang te ha mau smai ru la don lupa uai utu ukhar Punjabi u batre bet banthit u bla don lupa ka ko down ar nadu men step hadu men met ka play ka kudam jong u ba un thiet bet ki roba na ki nong rap te ka yo kam da dai su kum ben chwa ka yo ka bajanjar menta ka yo roba ka long ka basuk. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.